ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Office Trekam jong ka District Mission Coordinator SSA West Gentia Hills harengkat ka jinge lang bat ka Alimco nado ka arpu kundai terik ubnai naiwing arajar arpuway hado ka shitrik ubnai nopra arajar arpuway kila penlong ya ka assessment camp ha kilai teligi block jong ka district ki bakentop ya ka thatlas ka lasken bat ka amlarem ha kilai sngi ha man laki block kikme kikpar ka jing sngokhia ya laki jong ki khon kikti kila ya shimbenta bat yalam ya laki khon kikti khnang baki breu ka alimko kindub la ban le ya ka badan kam ne ka benta ka jing mentoy jong ki khna ki badan kam shisha ya ka jing yarap bakerpang hagini ki assessment camp ki don hadu laifu sangut ki bale shimbenta ha thalas ken sanphu arngut halas ken bat sapu arngut ha amlarem block Kinong tray jong ka SSA Meghalaya ki bala don benta hagani ka assessment camp ki kentop dia ka state coordinator jong ka IESSA Simam Shillong ka Kong M Karbangar u district coordinator IESSA West Gentia Hills u LK Singh badru ka medical team jong ka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India Guwahati bakentop ya u Aditya Kumar Naik u badai u audiologist bat u Subodh Kumar u badai u orthotics bat prosthetics Bobita talang.